Kaseng All Jaintia Master Roll Workers and Labour Union AJMRWLU kaladawa hak kerpang kabasan pesen na kebentaki kun kikti jong kinong tray belasngi ha kapule putih bat kajing tray jingta ha kitnat sorkar bat ki kam shimet kumju. Haba IT akador khas syaka expert committee on reservation policy ka presiden jong ka AJMRWLU ka Dayo 1P yakai kalaong. Kadai kabenta kabalatip baha baki kun jong kinong tray belasngi master roll ki badon ha kitnat sorkar baper lane ki wepat ki longying ki baduk ki batray ha ki kamshna ying bat jingtay bela ha ki ying bre bat ki nong rep ki yakendu jing shibun na kabenta ban yoklat ha kalyang ki pule ki bakham shalor ne ban yoklat ha ki kam sorkar hapo kajela ki babun na kine ki dei ki baduna shibun ha kalyang ka yok ka kon ban kersha ya laki jongki kun haki jing puli bat haki jing angnut ki jongki. Halor kini kebenta ka AJMRWLU kala kerpat ban bahak 100% na ka reservation kuota ban bu kerpang na kebenta ki kun kikti jongki nong tray belasngi haka puli putih bat haki jing tray haki tanat sorkar lani pajba bat ki kam shimet hakeleng ke jelam Meghalaya. Kini ke jing tungu kalong ban pendunai ki jing jongki samla puli bat ki samla ban yok ya kelat ka bayar rengkat ban yo ya ke jing pule ke babha bat kilat ban kiu ha ka kam laong ka AJMRWLU. Nalor kata ka presiden kala penpau ru ba ka bakum kini ke jing bha kerpang omtang bakan kentiu halor ka jing penyo ya ki hok Henry ka yarap ru ban kentiu bat no sniang ya ka roi ka par jong ka jela da ka ba penkup bor ya ki baduna ha ka liang ka yo ka kot bat ban kentiu ya ka roi ka par ha baro ki liang. Kata ka ban long ru ha ka nong rim jong ka jing bom syak liang bat ka jing khuit jing suba. Kata ka ban penti kena ru ba man ki kena ki bastat kin yo ya kalat ban beteng ya ki jing pule ha ki kerdan ki basyalo bat ya ki thong ki baki angnut. Kumta ka AJMRWLU kala kentu ya ki dekhot ka expert committee bakin pediang ya kini ke jing kerpat bat ban shim ya ki sinjam ki badon kam da ka ba penrung lang ya kini ke jing bhak kerpang ha ka jing penbait themai ya ka Meghalaya State Reservation Policy. La ban rap bada ka balik kumni kin la ban yetre lang na ka benta ban thau ya ka imlang sa lang ka waya syaprang ha ka ba barok kito ki bawan na ki longyeng ki baduna ha ka yok ka kot kin yok lem ya ka lat ban pen urlong ya ka lat ban roy na ka benta ka jing long breu ka bapura.